ki khubor ka Batesi TV. Ha ka step jong kala singi ublay ka artarik ujeleo arajar arpsan lalap ya ka Metïap jong Shynrang brio Najan wei Sawdong hanrei 4 simla ban Pyntikna la ka deine ka Metïap jong Raja Raghuvansh unong jo kai ubana Madhya Pradesh ubalajar ngai lembat kalok jong ka sonam Raghuvansh ha ka than sora nadu ka arpulai tarik ujemang arajar arpsan kumba kalong menta ki majestor kila hiar sya katege jaka bad la pentebru sya ki bahayeng u Raghuvansh bakin one page la ka deine ka met jong Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya.